Alleluia, Gesù Cristo lumipad. Ula job ya kajing ya ukun lang rot Paskah Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rot lui laki lang rot u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Gesù Cristo lumipad. Ula job ya kajing ya pat kajing Kajing puli nagi kam jengki apostol kalnong bakhat saw kadukhan masan hadu bakhat pra te gentel bat kiju rengkat bagi nang yalam jengki kila Yesu buat banle benyi ki apostol ban lan thmau ki habagi apostol kila tip ya kata kila phet Salistra bat Derbe kishnong kiba Halikonia bat sya kata kathan baro saudong kila yalab ya kubor bahang ta Halistra don wei briu basyong ukrau ki kichat ulad ko nadu dangkha bat jula ban yan ula syong hang ta ban sngap ye kikitien u Paulus le i bonget malala ban penkot ye u kum tau lapet telep ye u bat ula ong da kasur bajam to yang hi dalade utau briu ula kanthi mulai hat saudong abah ki pajba ki lui ya ke bau Paulus ulale ila sedang menperta daga ketin Likonia jongki ki blai kilawan hiar sengi hakadur briu kila ai kerteng Jupiter ya Barnabas bat Merkuri ya Paulus namar ba ulalong unong keren ubak hamrang ba uleng do jong blai Jupiter ubadon ka tempel hamar hakmat kasnong lawan ra ki masih kertong bat ki sentiu sya ka kerdom mau bat ki paiba ki lamut manterwa jeng kenya haki apostol abau Paulus bat Barnabas ki ngawi kani ilakan lagi jan phong bat ki latur sya pedeng paiba dah ka ba perta artan kurang ba balei phile kumne ngilong tang ki briu kum mapihi ngidon hang ne ban pen banai khobor babha ban pen phaye phi na kine ki bomler kam syau blei baim bala thau ye ka beneng ka kendeu ka duriau badi ki baro ki badan haki por mensua ulasya baki briu kinyat halakar kom im jongki Henry ulasaki barbor ya ladi da ka jingle jong u ki bapaha u aye pi uslap na beneng mat ki jingthong haki por ki babiang Wai pi ka jing bam bat upendap iki donut jong pi da ka jing sung. Wat da kini ki kitien da ka ba ki apostol ki lala ban pensange ya ki pai ba na ka ba terwa jing kenya haki. Ka kitien jong trai. Kajing pule na ka gospel kat kum uyo anes. Kala nong ka bakat saw ka dekat arp huay hadu arp pembrio. Kad uba peniang hukum jonga, mat uba kok ngu iki udah yuta uba iet yanga. Ukpa jonga on iet yauta uba iet yanga. Ngaru ngan iet yau bat ngan penpau yalade hau. Judas Omdai Judas Iskariot ulaong ko kenran kumno menla ban penpau yalade hangi klem na penpau haka pertai ujisu la jubab hau jaruba iet yanga unko ngu ya ka ketien jonga ukpa jonga on iet yau bat ngin yawan syauta bat ngin syongne bat u jarubom iet yanga kok ngu iki ketien jonga ya kubor bapi layos ngeu
kamlong ka jonga Henry kawan nau kupa balapha yanga ngalai thu api yakani kan pa ngadang don bat phi unong pentengan mensim makhu yauba ukpaun sapa aga kerteng jonga un sahika ya phi na dong shadong bat un sapan kan mau hapi ya kata baro kawang ngalai thu hapi ka gospel jong utrai